jeriaki baro ayub la le double ti pensa lengo nyo jinker ku jeriaki baro nyo jinker ku buble la benyo nyo jinker ku jeriaki baro ayub la le double ti pensa lengo bangkit la kaku slide pi ut pi smoka man bala ka dim na shisha pe ala nyo lagi jinker ku artapin ganda lenter lenti pensurai katba najam nyo jinker ku jeriaki baro nyo jinker ku bublela penyo nyo jinker ku jeriaki baro ayub la le double ti pensa lengo haba pi pejaki ba gerhai gaspa ken mabu gris ula kula kam buncha nyo lagi jinker ku baspa kam wanra kanong hap neng long ban iu try and ka nyo jinker ku jeriaki baro nyo jinker ku bublela penyo nyo jinker ku jeriaki baro ayub la le double ti pensa lengo gum tahap reng ki jing e la re ni kwao watu jinker men budon utrai nong tau nyo lagi jinker ku butrai u ben pa jing ngan pen yo hadu ba jing le kan wai nyo jinker
ก็กระปานเงินสวาวยังลังเอาเลยป้าจงอีบาบเน่งใส่เสียนปัดนิวานักในคลมันในกจานมีดบ้านอายุยังมีเอาเลยยังกจิงโดนกัดกจงมีกจิงยาลามกจงมีบกจิงพละกจงมีบางทีเนี่ยโดนคุมนิสิปอร์กันกยิงก็บกคุยก็กันตังกจงมีบ้านชักรีบ้านปนดอนบุรมยังกแตงก็เอ็มก็ดอนบอลกจงมีหอยกระปังกันกสงีกุมกบาลังกิลาปนลงยากันกมิมเรลเซอร์วิสนักบันตากจิงเอ็มกจิงชักรีจงอิเลตจงซันเจสเอ็มไงงูอยากจะโดนกัดกระจงมีกระจงกระคู่คำกระปังชักรีกระจงมีเวลากระชักรีอยากกระจงกับบาลังกันใจหอยบางอย่างโดนกุมนี้ใส่เสียนักกระยิงกระจงมีโดนรู้กินนี้กิจงอายกี่ว่านี่อายนักบันตากุมโนบันปัญญาอยากคำกระจงมีเพราะจงกับบาลังบัดสกิเวบัดบันตากี่ว่ากับบาลังกันสปันดอนคำอย่างกี่กุมตั้งด้วยมันอิสเนมันกระคู่อยากบาร์เอาเลยกี่เลยปนเนาะเช็คนี้กิจงอายกี่ว่ากระปังโดยอิสเนนังปนมาดมีกิจงโดนกัดกจิงกัดกจิงขาปนัยกระคู่ยกจิงเอ็มกจิงอีเวปีเวมึงนั่งรอคุมโนบันไอละกจงกจิงเอ็มมึงนั่งละบันสักรีเมโดนกัดใส่เสียนปัดงี้กระคู่บุญตาบัดโปรแกรมกี่บังสะกี่บังอินสยอหากใจกจานเม็ดสเงาอย่างนี้กจิงด้วยนะบังอินดำยี่ปานกินจังทรายนุกดิมจงจิสกุสมันตาวละกตารุอาเมนสวัสดีตัวhari kepor, bapi program ini yo, snow no ya kecing puli, ya ke history, lengkot kecing bagajing syakri, kecing ilit, tulisan George Sings ya baon puli ka di sketri jang kebalang kejongi, tulisan Edi Nengnong. Tiga badang puli ya kini ke history. An kerpat yang kejeseng bangin subah saisin bangin ya yang lang bangin sasyong hadin baldak ban puli ya kini ke history hadir kata ngin serwai ya ketu jirwai ke balai spa ni kuar bangin sepeteng pat daki tu kijing kren te hadir kapor ngin yo sngo no shwa ya kijing puli ya ke history tekum tanga kerpat yang bangin subah bangin ya yang lang san edi ne no sketri jaga balang in puli ka. Reverend Chairman kani kalongka history lengkot ke jing bat jing syukri ulit teman pesan George Sings lakhai teman pesan George Sings ha ka khat riu tri umach khat khandai spa sau phuai ha ka snang maurong ribhoi district uriu khon ba sau jong Mr Habiwell nongse bat Mrs Kelimai kiadon baro san ngot chipara laingot kishinrang bat arngot kigenthei ki jing puli bat jing trei Utaman besan GSM, Ulawan School Shishilong, Hamaukhar Christian High School House Nam Khat Khandai Spa Sanpo. Dakaba Shong Bait Haga Class 2, Klem de Shong yi Class A, Class B, but Class 1. House Nam Khat Khandai Spa Sanpusan, Ula Kriya School No, Shaga Government High School, Haba Ula Shong Class 7, but Ula Pass Seka Matriculation Examination, House Nam Khat Khandai Spa Sanpu Khandai. Hadin Ula Pass ke Matrik, Teman pesan GSM la late not the school meet but kershan hi delade. Ula pas ya ke BCom honors ha ke advanced accounting but auditing ha ke snam khat khandai spa andru pulai. But ula beteng ye ke jing pulie da ke bayele private but pas ya ke MA economics house snam khat khandai spa andru punyo but ya ke bachelor of law house snam khat khandai spa andru khandai. Ula pas ya ke Indian Administrative Service exam IAS. But lohab agar Tamil Nadu kada house nam khat khandai spa new pulai ba ula shong thain de jing sekri sarkar hau banai April RJR ula long ubaningkong na Ribhoi district ban pas ya ka IAS haga jing sekri jo u kum IAS officer don shibon ba ki jing perto ya ka jing trei hok jing trei shitom jing trei sbun mensiem ban wanra ya ka roi ka par bat ka bit ka byang ha ki jaka ba utrei ka shong kha showman
Teman pesan GSEM lo shong kurim ya Miss Margarita War, Kuon Jong Mr. Roland shut up, but Mrs. Trillian War, how benai Oktober kat kandai spa andru pra. Kila yo sawut ki kuon, laingot ki kentai, but wishin rang, borok ki kuon kila shong kurim, but kila yo sangot ki kuon keseu. Lingba ga jing tho jong u, utuman san GSEM upan pawe ga jing smou yu blay, ubala kerku bat dan kat hagi babon ki kami bolale na ka benta ga gospel of Jesus Christ. Bat ru ya ki jing kerku ya ki kon bat ka long yeng long sam jong u barok away. Ki jingkit kam ha ka balang. Tuman san GSEM la syajid kum member ka ad hoc committee balang haus nam arjar lai. But hadin bala tunge ka balang Presbyterian Pokse haus nam arjar lai ula syajid kum udkhot komiti balang. Memsan GSEM ula syajid kum utuman besan juga balang Presbyterian Pokse haus nam arjar sao bat la penkentang teman besan ha ka jeseng laim kerap Presbyteri ha ka balang Presbyterian Light Corps ha ka khat kendai trik Februari arjar san. Ha ka balang ulalong Treasurer beningkong jangka balang berlabat yakini kam nadu senam arjar sao hadu arjar khatway. Long member ke komiti sumaring mani arjar san du arjar khatway bu chairman jangka nadu senam arjar khatar hadu arjar khatsan. Nonglum pisah kau ham hakadong pok se west but north nadu senam arjar san du arjar khatsan bar kumjur ke kentai lum sngain bar renja haus senam arjar khan riu. Long nong mi khmat syaka skul penpau Hakasam arjar san, advisor jeseng samna, arjar nyo, advisor jeseng kena, senam arjar kendai arjar shupo, member core group Temrenja mission, nadu senam arjar pra, hadu senam arjar arhusan, member Kalam Jingsha Youth Center, arjar kendai hadu arjar khatway, president juga Kalam Jingsha Youth Center, lu senam arjar khatsan hadu arjar khat pra. Long chairman juga revival committee arjar khatlai, bu member ke revival committee, nadu senam arjar khatsau hadu arjar khat pra. Long teman besan in charge ke skul penpau nongsder mission nadu senam arjar khatsau hadu arjar khatnyo. Long chairman juga building committee nadu senam arjar khatsau hadu arjar khandriu, member building committee arjar khatnyo hadu arjar khandai. Long member juga evangelistic committee senam arjar khandriu, member ke nomination committee nadu besrang kabalang hadu senam arjar arhusan, light no senam arjar arhusau. Long member juga program committee senam arjar khandai, member mission committee senam arjar arpo hadu arpuar, member finance committee haus senam arjar arpuar, but member juga counseling committee senam arjar arpulai. Kijingkit kam balang syabar ka balang Presbyterian Pokse kini kilongkat kum ke jingtip ba ulit temsan GSEM ulapha asyau sekretari balang. Ulalong udkhot jong ki committee ba pher jong ka KJP assembly kumba laitam AA. Ulalong udkhot jong ki komiti ba pher jong ka KJP Synod Mingi kumba laitam AA. Ulalong udkhot ka governing board H Gordon Robert Hospital Jayau Shitam. Ulalong ru udkhot ka Maukonro Mission Smith Mission Artam AA. Ulalong chairman ka finance committee jong ka Laim Khara district Shitam. Nalor kat kita gijing syakri hakikam balang uteman pesan GSEM ulong unong kren sermon ubar hemensim unong hikai Bible class uba benia bat jelio haki jing hikai ubrio uba terang maka gospel kan poi syabarok wei ka pertai pesan GSEM udai uba penlut por bahaban lik jengok ya ki yeng ki parabangai kham tam ki baduk bestam bat ki bapang pesan GSEM udai ukristan uba shlur ujulek yalap sigi cakap ba marway. Habuladan palat nyopo senam kartaru, habalik hikai skul penpasyon nongsder mission, mangasngi ublay kinmi kum katim nadut ang step, hado bandawai ke jaseng yeng menmiet, habadai da kabalik penlong jing duai na kabentang kiba pang, kijing pang kiba punjai, hadien ki jaseng yeng. Kalentina nongsder bon sien kadai kabadum loo andalamiet. Bahawa teman macam GSEM unsya dalade yang slap bejur bantebe torchlight ya kalentiyai. Teman macam GSEM ulang ubriu ubadan ke jings murid kaba amjuk ham yo ikot habadan kirang ba kibala hek kerdan ha ke imlang salang. Ulang ubriu ubashem ke jingai bad ubala khre bani syam balau kenrat. Matias Arpusan Arpuwei diu kenrat jung u long u bahamiu syakri ba bahabat bangai
melaminat hiba kendiat ngan bu ya me halor hiba bun tu khele chepo ka jingkmen ukenrat jongme lakat tu kan esnam menta namar ka jingno hagarta bat ka jingnyon kamet utuman besan ba e jongi jula asyu banwan chi komiti balang ki jeseng sngi po ya wat ki jeseng shibi jeben sngiru la poites tashu palat arsnam e menchua kadadon ka sngi bula penpau bu kwa bani kenduk haddu e ki teman besan bat kumuh man rang ba ula ayengi baro e ki kentien kentukan pham ha ka jing shukri balang kaladon ka sngi kumba arsnam menchua bula khat sngob hai ka komiti balang banyawan bam jamiat hayeng jong u kum ka jing ya ai khublei kat barang ya khlain kalalong ka jing kenduk ka ba omjuk hamsham koj hangnu ru hakisni ibu khaddu ula kran chai bu ula banum jamshu naga jing shitom bat ngisung thu yo breu ula shania bat aitilut hau kan rat Filipi iwei ar huwei namar yanga kaban im kalong ukres bat kaban yap kalong kajimentoy ken ar kuren sanpra te ngis ngau slur ken bat ngik ham sngob ha ban lek no nakani kamet bat ban yo shongne bat utrai nagam ta ka burong blai amen so han shong Lesibun masan ide nenglong nakamata kajing puli yak history kajing im bading shakri liet masan George Sings im ha ni kapor ngin sayo sngo no ikijing kren nakaliang jangka balang ban kren di masan el kurkalang nakaliang kaji sengken thai jangka balang ban kren di Mrs. B Mauro nakaliang sing samla jangka balang ban kren di Sherman jangka Mrs. Andrews im bat nakaliang di sing na ban kren de Sherman jangka Mr. Michael S Nongrum dia syab nginyo sngo yini kijing kren kijirwai ka balais pa hinyo puar kijirwai ka balais pa hinyo puar utiu lili kapenthor nga shem ulok hu jisu bat ma uhi ulong ubabhabri utam naki shipho hajar kijirwai ka balais pa hinyo puar Hashem ulok hu Jisu bat mauhi ulong ubab habril tam nakishipo hajar util lili kapentor ha umarwe ngashem uban sat kudya jinglong kitjong ngapar hasngol sipa hakuslai jingtngen yang uai ha ngapren kashitomba ropar util lili jong kapentor Stapa pernah ubab habril tam nakishipo hajar hasngol sibat hakuslai jingtngen yang uai ha ngapren kashitomba ropar Til lili jong kapentor uklor stempa pernai ubab habril tam nakishipo hajar jenjar mensimat kuslai barola shim Hajing pencoy ru long nong nyada yanga ya pertenga la ino
kapor pelan lagi real kis nyangat lajing pencoy kenwan ngat baci suon pela silian util lil dom kapen por uklur steba pernai ubabha briltam nakilim nakaslian hasngol siba hakuslay jing ngen yang uai ha ngabren kashi tomba ropar util lili jong kapen por uklur steba pernai ubabha briltam nakishipo hajar on ino dalele on bread yang asyur habanga janya bat monjong ungale lajing esau dong kin care ngam siap tingan bor un ayanga habdeng kijing yale andalakut kajing len hanta hawa pernah mat ijong ngan yo ida shisha util lili jong kapen por uklur steba pernah ubabha briltam hamen si jonga hasngol sibat hakuslay jing ngen yang uai ha ngabren kashi tomba ropar util lili jong kapen por uklur steba pernai ubabha briltam nakishipo hajar. Pastor Chairman, ki Pastor Kiwiadan lang bat ngiye ka negapor, ki temen besan nagi weipan ki district Poga Presbytery bagina baru, kum kabalang ipediang subha yapi hagane kesni ka bakerpang, kabakum kabalang ka kenmau yau syakri jong try ilet temen besan George Sings AM. Kajing don ringkat kajong pi kalong kajing kersyan yang ikum kabalang balai mensem yang i hagi mengiladu no yawai ni kajing unang usyakri jong try ubakodor halaga jong kabalang kai kublai ru yapi nado ikong balaga kurim kijong itemen besan kikon kikseo besa kurim lem bagi bayang basem ki bayet ki bathon ki badan ke jia dei badi temen besan lit temen besan JSM ki para bangat ki bayet ki jangi ki badan nak balang pokse bad ki bana wei ru ki badan ringkat ka kapor kum ka balang ke priang sobha yapi ha ka kerteng ki bathiang ba ka badan pontam ke jau trai bo nong pdim bayet jeng Jesus Christ ngapen pau ya ladi ya gejing sngo ya blai ba ka balang kali bit yang aban yo ya kane ka benta
ban kren ayai halor jong ka jing im ba ka jing trei kam ki jong itemen besan ibala lek no shelau trai namar ngalamat sibon ka jing adai ringkat lem badi ka jing trei ka kam ka jong play hapo ala ka jong ka balang langa kamrit hagarta nadu bangilia ja lang banjit temen besan ilalong wei na kino hikai kibi alam kiba pten kiba peni lenti nga komno bangilia trei ka kam ka jong play haga wei ka liang ngampalai tho slam mi temen besan JSM henrei dei haus nem arhajari wei hubunai June habang lapoy Chennai bang layo bandrung ka office ka bai don bat kai ka pen kemen ka pen ngop lai nga habang yo I ya ki staff ki badan hapo jogo ka office habang itang syuring rong bi yo I ba dei ni ki bahayeng basem ki jong temen besan ki yang baro ki staban pediang buram yang I ka pen pau ya ka dur ka badan buram kajong ofsa jongki ubatrai ibadan ringkat batki namar kata kajing dan buram kajing long buram kajong I kapen ke buram yang iru kum ki para biye itu tau kilok kijar ya kari baga jaj ben riu badai endah ba ngile yo balang hang ni hapokse haga snem arhajar lai habala thong yang I kum ke adhak committee member badai how jusnem araja sau araja lai habala jit yang I kum ke rang ba balang ilia don ringkan begitu men besan ban ya pentelun ya kene kam badai how temen hausnem araja sau hagalai pautrik jong January jong kasnem araja sau haga bangi la sya banjit temen besan habang ayang ringkat bakini temen besan ki belia rang ba ngas ngau ila di tang kumu kena henre ngas ngau singan bangai don ringkat lem bat ki ban yasno ktilang bat ki hak biatrai ka kam ngatep ngadang kena ngaduna na dong sedong ngatep bagakti ka jongki kan betin kan yalam kumno ban yatrai ka kam ga jong blai Lordin yitmen besan hagakat kendai turek Februari arhajasan dagalaim krap presbytery hagabalang laikor bat nado kata kapor ila shimti hapo jong kabalang kum treasurer jong kabalang hadu kesnem arhajar khadwei ila long briu bebet ubakunai ubam kwa ban penlut phot daga jingkhen daga jingdia ka babiang kenang baga balang kanam siem ye kejing kerdo hakipor ki badang wan kata ka de kemensem jong kejing treasure hem ka jong nu sekri jong play the lord ki wei ki kam ki bula dei ban kit hapo ala ka jong ka balang labo yang I ban don hala ki jong ki benta bangin in chat hala ka jong ka dong ya daun tang sangot temen besan na ka to por ringkat bi pastor bila idon lang bangi ko por ilia pentulun ni kam ke jau blai itmen besan habang ya kenduk ya kano ka jing ngai ya siem badi ya slok badi ai sibon ki jing tep kumno bangi ne trei ya ka kam ke jau blai ulong breu jong ka jing duai ubai ban duai bat ka jing duai ke bai ju kan mau I baju ka long bau blai unte yakir Bible halaga jong ka balang idon ka jing sirhem men sem habai lek charum ba cheneng jong ne ka sor silong ban yo I ke men sem ki ba kodor ki ba im lengkar ha ka jilong breu ki ba jingai na ka yeng ka jong blai is ngau khia badilia wer nga yong yat men san ngial pen long ka jia seng yalap ha ka ni ki dong jong ne ka sor silong yong tu men besan maap yang namang adang don na ka service ngampat la ban yeshim benta lang bat phi ki wei ki benta ngalala I henrei marwei yeng ya ka ban yalap bi ka gospel daga jing silur namari dan ka daga jingkit kle ban penem ki men sem ki ba kodor
kane ka men sem tray mission ka joi ka la ngam bat ka la penrung ha ka donot ka joi bat dai lu kata ka badon ka men sem ka joi ka pen khi ka balang ringkat bagi ki pastor kum ka committee balang rei kini ki balong ki nong lam khamat ki jong ban pen khi ia ka jing trai mission nga kan mau ha bangi lech chmu thara pura ka sna arajasan ha ka bangi lech ia ka ban serbe ia ka to ka lingkat trai ka bangin sabteng ka to ka por da ka bin seng ka skol ia keren bi tumen besan kai ka bangin ya nang ni shakmat ban yoi ia ka wei ka rai ka committee ka balang galong ban pen klan ia ka jinang ka jing start badi ka jing long man sem ka de ka snong mutharapur bat ka long kumta ngai ka jawab ka bau blai ka jawab ia ka jing duai i temen besan habala syajid yu komi wei pan i temen besan me in charge ka long sender mission ha ka snam arja khat sao do arhajar khat nyau ila treasure hem rengkat bagatim ki ila lek man ka sngiu trai ban mi nala ka jong ka balang nga aingo ia ki babon ki kentai ki rangba ba ki samla ki bakloi ban chiem ni ka ne ka kam ban ya lek rengkat bi temen pesan ko mangilia ngau ka history ka bala pule temen pesan secretary ya ka jing sha shitom ka joi ban don ha ka to ka lenti ka ba ban ka bakalan ka ba lo utap ka lenti ya ka don ka jing ma ka lenti ya la ban or ki lom ki wa kham tam ka por slap henrai ya da ka jing silor nama ka jing ie ki jong i ban trei mission ngala yo sibon ki jing tep ba ngadon hadin ke bai ila syong thaj ngala sim ban beteng ya ka jing trei mutrapur bat ki para banget ki badon hang the nong seder ki perto ya ka jing im ka jong i bat kim la ban klet ya ka jing ie ka jong i ban rung si ki yeng ki sem ban ya selok bat ki ban penlong jing duai kham tam hakipor ka baki don ka jing pen khi ha ka do ka por bari temen sani la treishitom kata habi don ha ka to ka jaka kendiat ha ka bangi ya don ha ka balang anda haba ngamla ban klet ya ka jing lek jonga bat i ban lek delegate seki senat ke bangi dan lang bagi senat mingi menchua ile lai chiki babon ki jaka ban samet kum ki delegate shan chawapung shanang ba bat ki wei de ki jaka ke bangal yo ban ya lai ringkat lem badi bat ke ba pensilur yang bag balalong ru ki hikai habang itep badan ki bapang manur madong de dikat ki bali samit ki yeng jong ki para bangai ki badan ko ki snong ki atho yang i badan ki bapang ki bakwa jing duai i temen besan ong ya temen besan ngi de lek pen long jing duai ga tai ka long ka jing rahem ka jong syakri jong trai ya ka ban ya rap lem ki para men sem ki bakodor bat ka wei ka bang yo i ya ka muto ka badan ka jingmot ka jiberkhat ka joi ka long ba ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap kat kum Jacob kalau nak baar kat bakat nyau yang halo jong kata kan nongrim bau ka jinget klem ka jingle kalong ka bayap namar kata yong kat barang im ngan trei bani pendep ya ka kam ya ka bau blai ulakhat bangi kan mau hakiri bible jong ka snem ada jan reu haka ka balang kalaki akan reu tarik ke jong punai September itemen besan yong yang ngin ya le kumno temen besan ngim pat jumlen menur wi kane ka kam kumno ngin le ya yeng hang the harom bat nga arngot yes no kiti ya dwai kong trai ngim tip kumno ban le han rei kane ka kam kalong ka jong me haba mi wan ya ka ban jingo ya la ka jong ka balang pin kup bor ngi ki syakri ka jong me bat kata ka jing duai milia duai yang ta ka penla sibon ban pendep ya ki ji syam ki babon ban duai na ka benda ka syate syakhom ki duai na ka benda ki tu ka bapang ki badan ka jing ale ublai ula syaskor ula arab bat ngiyoi bag kir bible kalalong kari bible ke bawan ra mensem sibon ya ka balang bat dei lang ba jo ka ke bible ka bala penki ya ka balang ban e ban pray mission kata ka dei ka jing shisha jong ka jing mi na ka ne ke bible te nganam slam te ka balang kam kelet ya pi kum ka yeng ke jong temen besan
Kaya dwai ngidang ya dwai kirim peyeng ke jongi malagasngi bat ke jang nut ke jongi kelong bau blai unsai ne ke yeng ke jong pi ki syakri kan thai bat chenrang ke mat beteng ya ke ne kalenti ke bai temen besan i layan oi ke tien ke jong blai ke ya tho yu syakri jong trai wala lek no ke jiban pau khat sau khat lai ko ong suk kita ki nong yam ke wala yap pau trai na do menta shisha ong men sem bakin yo yang thaj no na ke jing 3 minute jongki na ba kita ki jing le jongki ki abot ringkat bat ki bat na ke benda jongpi kom ke yeng ka shi thiau se ke hebru ka na ba khat lai ke khat ke ban ke ban nyau ko ong to kan mau ye kita ke ba sin char lo jongpi ke ba kren na pi ke tien no play da ke ba per khat ru ye ke ba kot ke jing im jongki to pin ya per thu bot ye ke jing ngai jongki kane kadai ka jingkwa baka balang ya ka yeng ka jongpi baka yeng jongpi ublai un se kerhai ki nong trei na ka banta ka buram ka jongblai amen. I pastor jongi i bayalam ini ke jingiseng kinong syarai baro ki belawan bendon dekat ngi ka balang hakum ke ni kapor ki pastor ki temen pesan ki para bangai be jongi ki berenlang hakani ke jingiseng ka kerpang ke jongi bat kerpang ye Mrs MWCM ki kun ki ksiu ki psakurim ki bahayeng ki basem ki berenjinya dei baro ba itu lihat temen pesan JSM yang aku beli pi, hak kerteng ke batiang tam, ke jong tribe unang penim be jongi uji sukres. Ngayang hang ni nak kementa ke jing seng kentai. Nungkong ban pen pau ke jing songu u beli. Namar bu ulasai. Ya uni usyakri ubarat ba ujong ilit teman besan JSM. Iberlong syau to rigid. Ubala kersan ya kabalang. Pat ika jing sang kentai haki babon kiliang. Ngimla kam dapat ke do nut. Pat ban skusi cikat dei Habah ka step jong ka pratarik September ara cara pusan. Ngila yo ika kubor jong ka jing klat no temen besan ba ye jong. Ikan pat berkat bengin do no ye. Bat haba ikong bi. Ikurim jong i lapun le thu yang ai kan ka kubor ko susi. Ngam la shu ban ong nuk ngam so la shu ban digesting ni kubor ngal shu shong shi por ban perkhat gini ke jingduk ke jongi ye temen besan ubalong kum ukpau jongi entah ke soburami ke jingi seng kenthei ka bala ai ti hanga ban yo ban keren ka bakum ke ni ke jingi seng ban kenau ye temen besan jongi naruk ka sngi bala ontap dan buram ye temen besan nglayo snoi ka history jong ke jing im ke jong i bak ke jing syakri ke jong i hala ke jong ka balang hala ke jong kari nong ka thau ke imlang ka salang bat kum ke jing sang kan thei ngiru ngi pen scam bat ngi don ki juk ki jing yesem bat ni usyakri ujong play wat la kat tu kat ni ki jing yesem jong i kin long hi kum ngi repeat ya ka ai ki be ton basan jong ka balang ton basan sket 3 8 pau bat itemen basan di bekran kal yang ka balang 8 pau ringim la bat kam 8 pau ni ki jing sang kan thei ki ni ki juk ki qualities kibngi yu i hai ni temen besan be jongi kabalong kejing ai men sim yangi hadu kini kisngi ki pementah kebeneng kong ilong iba bahai kejing sang kentai haki program ke prepare jong kejing sang kentai im ju kampep like no satang habi dan pedang kejing shitom ye simben talang mat ngi habang idan kejing doi syak jing it ju simben talang mat ngi habang idan kejing sang ki bekerpang ke women's week but women Sunday. Kebaar. Kayeng jong i kalong kum kayeng kemi. Yang i kejeng sang kentai. Man mingidan kinu kikam.
Ngi pun long center be ka yeng jong i. Itemen basan bat ikong bi baro angut. Ki kemen pan pedang so bahaya ngi ki khot jong jing seng thei. Ku beli shibon kong bi. Ya kamen siam basbon jong bi. Om tangkap ta. Kawai ka bangan num lak ban klet. Ika jing long jong itemen basan. Kalong bakat ka kerdan jong i. Dak ka jing kemen. Habang irung ha ka yeng ka jong i kum ki seng thei. Pengidon ki kam mi ni pendap. Pila ban mundur kat UIS. I pentiu syai ngi. Ding ong e tu tun basan ngi sia lek mangi pi pendap ki kam nga nganang petiu lang syai i pi. Kum kan ni ka jing sngodet. Ngi mlak ban syam. Nyahar bangin syam. Hakini ki sing mentah. Man bengirung. Pun pau tang ka kmat ba pho sam rakhi. Ba ko padiang so bahaya ngi iwei pi iwei. Ida long shisha ukpa ba kan jam sim nak mentai jongi. Ngi yo shibon ki jing hikai. Hak be de ke jing long jing im kristan. Nah ini teman basan pe i jongi. Ba kini ki long ki jing hikai ki ngi yo na i. Ki banengkong bangin sim khia ya ka commission. Ba ki jing elap ka gospel. Kumul pen pau hak history. Kumul pen pau di teman basan nakal yang jo kabalang. Kabaar. Bangin num le lut put. Haki ki bom long kepu. Kabalai bengin wat bat bengi selok iki tu ki berjangai nak sem ke jong try. Iwei ni ki khon kan thei jong kabalang. Ilai thu yang ah. Bah ke jing trot jong iban wan ki jing seng. Dei ine teman basan ibalik banwa i. Lem da dei ne ini teman basan i ong yang ah. Tip ke jing im jong akan long ka pakumnu. Amda kata hila kentui ini ikon jo kebalang bapin wan no ski jing seng syong hakajaka ka mangalaban yu i pi ba ngai ngo yu blai ba haduk mentah kan ka khun jong kebalang kadang syong ba ka juk ka jaka kebituan basan da batai kanang bi yu i ba iwan ka jing seng bat i sya sungu ye sungu ye kan ka jing trai ke jong ni syakri jong blai kasau bangin sim khiai ke jing duai ko mala pen kan mau men ne ngalayo bani dan benta bat i ha ke jing duai ki ngi pun long ke yeng ke jong i ka ba ngi pun long ki sien stayo ba kan ni kra long sya ka bor na kam ta jong ni barok ki bayo bani sim benta ke basan i pun kan mau borobor ke jongan arsin ke jong trai i kan tu bangi de ban long ki bala pen kre Iju ban bon sin bengin long ki balak kala ka bamot isu tenat baha ban kot ya ka jingkran ka jong trai ha Lukas khat lai san ka baong lem da phi kala ka bamot phi baro phin jok no kumju itman basan i im kumba ilahi kai ki weipa namar kata ka jing im jong i ka long ka nuksa nak mentai jong i kawai pat kebangi baro ingin mau i teman basan kumal pen kan mau di iskat di teman basan mentan kalong wi besh hem mahaya kri bible ya kan mau bah ka pori bible im ju kenya ka met i ka yong pa i dekit khia ban bot din ya kitu ki kena ba kitu ki bayo ri bible i don hasanda jongki hakan onu ka kep ka baki ki yasem i kloi ban mare ban lek pelong jing dwai siki yin jongki tu ki bayi kendo ki jing yasem ke per ki khun jo ka ri bible ngi ong yaki pat ngi i baka ri bible ka im hai temen basan haduk ka bakot jong jing im ka jong i sakawi pat ka jing long ka bingi syam hu nu syakri kalong ka mensim ngaulem ka bami na ka jing i jong i ki para bangit ulalong utuan basan ubangi kung khun balang ngis ngau jan bat ngis ngau shlur ban yakran bat i ban syai ki problems ki jongi kum ki kemi ngi chu syami ki jing ele ki jing im ki jongi i liet temen basan JSM i temen basan ba ya jongi ilalong ibak loy ban sengap ki jing syam ki jongi ilong ibak loy ban pendoi yengi wat lang ba ka telefon la ka dei hakanu kanu ka por ngi phone i iwe ni ki kemi la ya thu yang adang shen babi la phone ci temen basan tang shen ka mo ka por ba im khlan ba hasu
ta phone i ka xiu jong i ka dan preng jing stom il ong wan shao yang ani preng jing trot jong ka met la betin ni i ka kali ila lit kata ka long hieng bar long jing roi ila long sha ka thamai jong ka jing tengen ka mta ki khun ki jong ka balang kum ki kemieng ila do chi sha nong sarai ba long kum ko pa jong i kum ka jing sangat thai ni doi bu blai un ka shat bon kong bi ta ka jing do na jong phi ye kurim ba e ja jong phi kong bi kum ka jing sangat thai yin don hasanda jong phi wat ngim la ban jong oi phi barabor han rai ni don bat phi ka man sim ki jing doi ni don tang won phone call uwe na phi phi la ban phone ni ka nu ko por ni doi bu blai un kershani ki khon ni ki persa iki ksiu jong phi bat ru ikin men para ki persa ki jong temen basan baro hak che lenti jong phi nang ni sakma ni doi ru bu blai un sei iki sakri ki pokordor na kasengkai ka jong phi na kalong yeng kalong sem ka jong phi ki ban buat ika dim jat ka jong temen basan habang syong perkhat ika jing im jong temen basan ki ba ye jong i nga doi bu blai un penlong yang un penlong nem yang iru kum itemen basan ubriu bala pen krek bahai la de ban yasham bala kenrat pat ngim arta tien bu kenrat la pedang hun ben sim i syaka jing ja thaj bom jukut ke bu la krek na kam ta jom i da ka ba ong i kin ki kitien bha me ushakri ba bha ba bangi melam minot ka ba kendiap ngan bu ya me halor ki ba bon to khilet chapo ke jing kemen u kenrat jom me mathayos arpusan apulai to ble ker hulang ni baro nam ta kaburam ke jung amen Pastor jungi ba ilam ya kanika memorial service jungi lead teman besan JSM ki dekat jongka komiti balang ki bahiyeng ki bahasem jong baro jungi teman besan ba ye jungi bat kumjo pi baro ki para dekat bat ki para banget ka balang ka jungi ai ku play pi baro ha kerteng ka ba im bat ka job ka jong utrai jungi Jesus Christ ai yang na kanika jaka ka bakentang ban ai kanika eulogy jong i lead teman besan GSM nakaliang jong kerja sing samla la shania inga banlu mi jing tho bat ngala pasyang ban le kumta ban kentup lang ya kini ha kini ke jing kren kot ke jonga kerja sing samla kadap da ke jing susi bat ke jing so khia man sim ka bakrau ha ke jing duno ke jongi ye teman besan it ba ye jongi ha ke sini kong Patrick September arajar apusan ilet teman besan GSM ila longru i advisor jong kerja sing samla hau snem arajar niau i jushim bentah bobon bah ki program jong kerja sing samla bat i dei iwe buju ai jingmut ha ka bay dei bat ki kam ki paper jong kerja sing samla bat i buju ai mensim ha ka bay kit ya ba ya ka kam ukenrat ilong i bashet rehem ba ha ka kam utrai kam tam ha ka kam mission aku mencuba penting belang barok ba ilit men pesan JSM ila ai ki kot jingruai syaka choir jong kabalang house nem arajar nyo kaba ila phawat kerpang bat ila phawan ra nadu nari England bat kini ladon mentah apo kajing pet jong ka choir jong kabalang ikan mau bah ba ilong ibashit ram ba ba dei bat ke revival bat hadu ha kini kisnem balalik no kajing anglut kejung i kedai ba kan wan biang ke revival ha kabalang sasisin bat kabalang kan ki imbiang ban ngila ban wan ya lambun ki mensim sya ka jing penim kabalong Jesus Christ kini kalong ka jing anglut ka jung i kum ka jasing samla sasisin ni pen paw ka jing du no ka bakrau ya i lit men besan ba haba imdan shu ban ni henry ni dwai bo ublai unang isinai ya kabalang ka jong u ka bala seng ha ni ka jaka bo nong yai pen mi bon ba ibenyakit ya ba ya kakam ke jong pat kibas ngurit kum ilit men besan ha ka ba kakam ke jong i kakam khrau ban ya kaktien bat idi wei iberiublei bat ibashap ting ba yoblei
Nakam takabura mo play. Amen. Pastor Bayalam yakni memorial service ki dekat jung komti balang ki bahim basem jung ingli temen san GSM berkum jo EP baro ki parabanget ki badon hakni kapor nga ai kuble EP kerteng bathiang tam ku jung mong nim jung Jesus Christ ke jung kren ling kot chapang ile temen san GSM bat ke jung don benta lem jung I bat ke jung seng khna na kalyang jung kinok kit kam ba ki dekat jung ke seng khna hi baro ko we ngemla klem da pen pau ke jing songu ya ka balang ka bala ai lat ingi sa sin ban yang hakani ka por bat ban ya don ban talem haka ba ai ka ni ke jing kren ling kot chapang ile to men san GSM bat ka jing don ban talem jung I bat ka jing seng khna ha ki snam bat ki por ka ba idang don hakani ka sla perthei kum ka jing seng khna hi baro ko we ni pen pau ka jing so si bat ka jing sngu tamang habang ila du no ye temen san ba ye jongi ibalong urishot baskem unong ai buj unong ai bor bar unong kershan ba klan yang i kum ka jiseng kna itemen besan GSM ibala klat no shautrai ha ka pratrik September arjar arsan ila long ma I unong ai mensim but ai jing kermen yang i ki khon kna khamtam ye ki nong yalam ke jiseng kna na du gisnam arjar nyo haki por bagi kelemat baro haba idang syait nang klan bat ba idang bat kum advisor jong jiseng khna iju khmi thu bat yai bot din na ka por chakapor ye ke jingya bat ye ke jingsan jong jiseng khna iju ai bot bat yai slok ye kinong kitkam jong jiseng khna kumno ban nang pen pha bat bon ra shibun ki jing hikai ki bakordor bagi khun khna nadu bagi dang red kinlong ki ba iet banwan chige jinseng khna haman la ki por haba idang shat nang klan ilong ru iwe iba smart banwan chige jinseng khna lembat katu kani kru ki temen besan bat ki pa kabalang ki baju smart banwan chige jinseng khna manla ka sngi utrai bat borbor ujudon bentaru haba hakabas sami ka ktim ka jong blei lembat ki jingsneng bakordor jong I hagi jiseng kena da ka jinge don ringkat lem jong I ka ai men sim bat penchangan shikade e yangi kum ka jiseng kena iju yarap ru yangi ban ai ki jing hikai bat ki jing kran hagi children's fest bat hagi week ki program jong ka jiseng kena bat kini ki jing kran jong I ki long da shisha ka jing khu yangi bat ya baro ki hep kena ki bajuan punya so haki jinge seng kena bat ki children's fest ni sngo kalong ke jingdu ka bakrau yangi habai teman besan imdan shu apring jongi bat ngi da sngo temang shikat de e henry ni shuyai sa satang ki jingken mau e bat ken mau burom ya ki jing shakri jong I baro ki ba ila ai halaka balang khamtam I kijiseng kena ke jingalam bat jingikai bakordor jong I kenya ilong ki maulanai bakordor ki patingshan na ka benta jong I haki por baro bakin longru ki kentin ki banang ai men sim shushu yangi bantrei klam artatin ka kam utrai what happening ki jing e ki bangi kendu halaki por henry kenya ilongru ki kentin ke jingkermen yang ikum ke jiseng kena hi borokowei itemen san ila long da shisha kanuksa ka babha na ka benta jongi baro to ai ba kan ko tang hagi jingken mau I jongi ya I henry bangin yai bot nuksaru na ka jingim jongi bat bangin yai ken mau kendiang ru ye ki jingkai ki jingsneng bakordor jongi haki por baro kublei shibun blei nam takapurom jongu amen. Hani ka por khot ya ka choir jeng balang bikin ai ya ka jing ruai kerpang
Come.
Joshua bai nusan Dichen, nusan jangka balang pesucian umpling in sabu hak jing duai nam taki ke ba kebangi la pendep kerpang nak benta kelong yeng kejong ilit nusan GSM gadon katukan di kejibakan mau nak tien kejong belai nam kuas bukan shibun namar ki jingkren nadu ka jingpuli ki history bagi jingkren ki bangi snow yang jaga balang nak jisegen thei nak samla nak kena kelong ki kubor ki ba koridor hagani ki jaseng ke bakerpang ke bangkin mau ya nusan ba jong ke balang ke jongi tien ke jong belai ka sam ke basis bakan riu ke hot ke bakhasan ke ong ke ba koridor hakmat utrai long ka jingyap ki riu khoj jong ka ba koridor rahmat utrai long ka jingyap ki riu khoj jong ha ka jing berkhat brieu ngim ju berkhat ba ka jingyap ka long ka ba koridor la ka long ha ka perthei kristan ni wat ha ka perthei bomlong kristan ru kambun sin gi berkhat ya ka jingyap kum konong shun wakadon kata kerkum sutu kabakum kata wa dah ka Bible ru kabakran japa ka jing yap kum konong shun nang ta ka jing batai phang ka jing yap kum ka jing du no ka bakrau ka jing du no na ka benta ki bahyeng ki basem na ka benta ki bajan bat nak bentai kemudian ke jendai kam ke jam bat kumta ter hak history lebihkan mau ikin tien ki bait nusan iit ikin tien nak sti filipi ibai arhuwei ki bu apsopol ong ban im kolong kris yang abad im kolong kris bat ban yap kolong ru kajing mentoi kajing yap kolong kajing mentoi denamar ukris nama kajing don kajing ukris uba don ha ukris uba snow thu ya kajing em ba ukris suai uba langej uba lasanya teli ha ukris usno ba kajing yap kalong komentoi kajing yap kalong kaba koridor bangin snow thu balai ba kajing yap kalong kaba koridor khamat kajing utrai ni kajing yap jeng bangej kajing yap jongki bala IT hau trai kalong bokodor ni hab ban yo iya ki na ki khmat ki jong ublehi namar daga jing sungtu breu gin no sungtu tan reina khtien ka jong ublei habangi pule ya ka bangi percang ban sungtu ya ki jing mut ki bau ublei udon de hang ta ba ngila persang ban sempang balai ba kejing yap jong ki bangai kejing yap ki jong ki khu jong kejing get jong ta ki bala ai ti lu kolong ka bokodor kamat ke ban kong habangi puson ya kali benta kolong kejing yap jong ki bangai jong bala ai ti hau ju kolong bokodor namar dei bahaka jing yap jong ki bagi kajing yap jong kita ki ba ai tingi sautu haduk anu ba kajing im jong ki kolong ka bokodor na ka benta jongi ki ba dangdon ngim ju kham kren ko chapang jong ki brio ya kajing im jong ki ya kajing koridor jong ji mu jong ki ya ka impact ka ba ki don ha kajing im jong ngim ju kham kren kat ba ki dang im de haba kim don shu hapdeng jongi bangi sasnu khu ya ka jing koridor jong ka jing im katno ilong iba koridor ha ka jing im jpi kung yang sam ha I kurim kong bi bangi khot ye haki khon haki posakurim haki ksio haki persa haki bayeng basam katno ilong iba koridor haki yang sam jong pi kijing kerhu ke bun sertap ki ba latuot na ka jing im jong I
ki kentien song sebai ki bami nak situr kejong i ban seneng ban kentu ban hi kai ya pi hadu kan no ba ka jing im jong i kala impact ya ka jing im ka jong pi kata kalong ka bakodor nakapanta jong i kum ka balang kitu ki jing kran ki balkan hikmat ki labiang bangin sngok thu hadu katnu ilong iba koridor nakapanta ki ba bun sertap ki jing syakri jong ka balang ya ka balang nyautang nadu ka jing slur jong ka jing nget ka jing slur ban yalap ban sakhi ka jing terang bagi mensiem ki ba koridor kin mat ya kajib im go jung trai bat kum kabalang hadu benta ngidang yai trai ya kini ke disri ke bakrau ka bai tumsan ko we tumsan ki ba ningkong jo kabalang lembat ki we de tumsan ki labu ha ka donur ha mensiem jong kabalang ba kabalang ka jung ke jing rimens ke jing mensiem juga kande ka jing alap ya ka gospel ban ibu ya kani kebentah khmat du jong ka balang nantang ikran sepang ka jing slur ka jong iwat hapdeng jong ka jing pang ka jing sitom ka ba imat ha ka jing im ka jing kloy ban syakri ulai wat hapdeng jong ka jing klot jong ka met kam tam isi jong ka jing long temben jong i ka pau yu brio ubak kloy ban kendo nakabenta kaburom ko jong kuris nam ta kajing syakri ha ka balang bakat baragim in syakri kumbal ong pola kistis Filipi la shisha danga perkat sephang yela di ngaso ko ba ko ban let no sha utrai lani tang berkat yo kan ba bangadang don nakaperthai kini artli kidon ong Filipi we apply sau tang ba hakado kat bo beliau dang ibit tinga kham kwa bandon ken bat phi ban syakri ya phi ban syarai phi ban hikai ya phi Mende gaji mo pathai kan long ayu lada kam de gaji pengkre nak benta kaban sawan kumong beli graham all the time that God has given for us on earth is to prepare for eternity. Baru kibenta jong kaji im juga berarti long bat kre nak benta kata kaban sawan dak kaji syakri ka jong kaji kam tho sya beneng kan long leno kata kaji syakri ka bang ni ai ha kani ka perthai nama kali kaji yang syong basa ka batang sipor ka beli ai ubu engi bangin pen kre bang yo skon sintur ka jong ikong bi bat nai tan basan hi ibakren siapang gajing pun kre bau kristan udah belong ubah yai pun kre bat ma i la dia ilong iba la pun kre bah banyak sem bat la unong penem ka pun kan mau ka ibu polong arti mati sang ru pra kata ka por ka jilet ndo nga kalajan ngala ele ta ka jile ba bha ngala pendep ya la ka jing phet ngala ri ka jing nget ndu bentang yang ngala bu ya kata ka pasnya jong hok ka bu turai unong bisa bahok unsa ai hanga kabar kajing yap jong ki banget kalong ka bakodor nama ka wei ding sya ka bal thok ting jumle ba takalong ba kajing yap ka wanra ya kajing pelat na ka perthai sngi ka batang sipor ka bal thok rum kalnong ka bapra ka khot arpra phundai ka ong ba ka nek presni kolong ke pertesni jong kijing jenjar ubanget utrang ban sayo lat no ban ke liberation na kini ke perthai jong kijing jenjar u Charles Spurgeon hakikatien ki jong u ngan pulih ten pareng wong death cures it is the best medicine for they who die are not only almost well but healed for ever. Haka perthai sngi ka bang im ngin numlat na kijing pang kijing tom. Ngin numlat banyak lingba kijing bagajing le jong kijing im. Kumbala thok tin jong ble. Ngi hap ya lemba ku ngi hap ya lemba kijing shle.
ngi hab ya lingba jong ka ding ngi hab ya lingba ka them ka serngeu jong ka jing yap kita baro ngi hab ban sha ha ka ni ka jing im handai kan poi ka por ong ka jing pa ar hui sao bo ble un sanyat no ke mat nai khmat jongi ka sa poi ka por on da ka jing im ka lawai ba onum dan shu ka jing yap ne ka jing sngosi ne ka jing yam ne ka jing pang ka jing tom ki kai baro ki la wai lut ki la kut lut kita ki wan tang haba ublei uplat siliang ngi nakane ka perthais ngi ka perthang basa ka perthai batang sipor sisin we journalist ulakli yau presiden wa ar jong kari mereka John Quincy Jones man ba John Quincy dap kumba prak san snem karta ula no temen ulam khnyu ki khti ki jong u nama ki jingpang ki bodon u tau Jones wa kali good morning, how is John Quincy Adams today? Uni presiden wa ar jong kari mereka ula jubah buong Adam himself is quite well, wong Adam ubiang dan rei kini ka yeng ka jang u te kala nang jot kala nang pra kini ki ji hang yit kemlaban khang bhasu kal ka bakhriat karung syaka yeng bat ngasu khriat nang ta kini ki paya jong ka yeng ru amar ka yeng kala rem so kum bakhila khnyu kat numru habaka bel kapan mi kejing sawa kumba on salit no yaka then re ask for John Quincy Adams. I am quite well. Kejing kren tang jong ubri ubakrau re jong kurstan ubakrau kat banang ya kisni kajing em kolong kumta nginang klot nginang dubor kini ka yeng kanang jot kumong upol ba kini ka yeng ka balasna de tigi breu kandang jot kadan sawi pa yeng balasna de ti kijong ublei ar koren san ko ong ba u banget hakediya juga sri kirta kane ka bashabar kanang sti kanang klot kanang dubor Henry kamen siem kanang klan ngalai iko bon kiru temen hakabalang habangit nya shem barki ile bane dwai barki habdeng jing pang jito habdeng jing no temen laka do kapang halaka jong jong shem kiru temen kitan ki bam la syo ban kren ba kitan ki yo sngou skor ki bam i khmat ki bala dor sengkai bat ki we ki buan rengkat ba jong temen mangim la ban long saum ne kai sikit jong temen lala jong jing shem ki ba ubele usha bangin ya lengba tangba haki borok baju syam beriu basyako kan mensim te ka khlan namar balai nama kitip baki sni kelajan la nyau yisi ken salet no bara let no kijing pang kijing sitom kijing khuslai baro jong kijing im ki lawai no bat kabalai balai ba kijing yap jong ki banget kalong ka koridor hakmat kajung trai namar ba kadai kajing ya lenti ka ba thiang tam ka jo bangai na ka ne ka berthai sha kata ka bening ka bam jukut kata ka bening ka bam jukut namar u bangai hi ubala ai ti ujus ngau ba ha ka berthai kat badang dan ka berthai ngau kumba ya syong khlat no trai aku dan sandro prak ong nama kata habangi susur halakas ngi bangi tip bakat bangi dang syong ha degamet ngi syong klat no utrai tingi syong slur kan bani kham sno bha ban let no na degamet bat ban yo syong ne bat utrai kata ka degajing trang kham tam do blai ula ai ki sni sing bejrong kum ula ai hadum san ba i jongi ila pendep i sibat thong te ha ka yeng kasam kat kabenta jong ji syakri haka balang ru ila syakri hok kat kabenta beli lebu hakim lang kasalang
nadu kajelatan maldu hang ni wadah senong katau ke bisi mentah ila ai ya ka contribution ka ba koton tang ka batam ka ba ila ban ai ngalong men ki jingkren baro ki kren japang jong kata namar katau ubangej upwa ban poi no kasui un kham sobha ka mala puli mentan ban yo let song no ha ka yeng ka jong utrai ngasi berkat bu blei ubatai ya ka beneng hak kita jon pau in detail ngi pulih kita pa labatai je phang jo beneng nung pulih kita nadu ka jing he jong ka nadu kelenti bla siang de mokoldor nadu ya ka wa ka belong crystal clear ka belong ki maulon nai ka pernai nang tai ki mokoldor kiba lashna ya ki mansion ki yeng ki tan beneng ya kelenti ka bla siang dah siar ublay udaay ya kan ke description bangin terang ban poi sata dangin kuha banyu i ya kata kari ke bakodor ko ublay ulabore ngaju perkhat hakan ke perthai mangi kibriu ngitang syu asngo ya kanu ga jingte kabitnat kalaman de jingte ju kibriu ko bolong kibriu ki balik pe ka Taj Mahal nigi bali page ka Burj Khalifa Dubai ka building ka berjerong tang berthai lani ki natural wonders ka kesat Niagara ka tak punam lani ka kesat no kolikai jongi ki beru ki toy ki tores ki wan sha ka jella jingkat hadu bakal lapin kelumar namar kumbang itip tong anung kren kata nama ki beru ki kwa banwan kat no tam ya ka beneng labatai khnai ka beneng bengin kwa let bengin angno pinong te I want to be there ang kwa ban miss ya ka beneng ngan trisitong ban poi sya beneng ka jing im ka jong im sim ka inspire ngi ka imen sim ngi bangin berkat ya kini ki ka jing yap jong ki banget kolong ka bokodor madu trai namar beki yo ban syong ne bu trai kini yo banyo i ya u Jesu Kristus marhamat ong ujub mencoa ngasi os ngau trai sepang jome ngasi benar sepang jome ku trai henry mentah ngai sembat me ngai i bat me marhamat terma kata ki pramu bi i ki jongi habung idon hani ke jeseng ke jing kemau i ya itu mesan di jongi ke jing khot ya phi ke yeng ke jing khot yangi kum kapalang ba kat ba ngidang im hakani berthai ngin perkhat sepang ka bokut jong ka jing imru ngin perkhat sepang jong ka peneng ngatip bah beneng dumsan sim idon itu san timak idon dumsan ini bikosan tiu idon ki no srai ba i jongi dumsan akbar khongla idon ki wei pat ki ronget ki balet sakmat sutrai kidan nabdi geru temen hane ki balak hambun perlok habeneng banya berthai namar boleh ulakot ngadon sibun ki bathan habeneng ngadon sibun ki bathan hak berthai nang ne ting saya khlat habeneng te junom la junom apa kaji im ka bokordor kaji tu san kalong ka khubor kalong ka nuksa babangi baro ngin bot ngin perthu bot bahag bakut jong jing dan jing septing syu bandit nang ne malah pun kre la pendep bat mentah satang ka jing su ka bajunom tu blin kurhu ya ini jing mau ka bakhendiat nam ta ka buram ku jong bele amen nusan w chen in suwan bu kerpang hajing tuai Dubai. Blay bau kupa jangi wap neng try kimet mat try sip jangi. Ngai ngu ai me nang tekas ngi kapakar pang kapame mala ai la kachong kapalang chang me. Man syakri me lang ba kani kacing kan mau it kacing kan mau puram
Yau syakri jong me liat teman mesan jes esi. Bo me mala shim no na pedeng jong go balang na pedeng ki khun ki ti deng ki nong sharai ki jong me bandon bat me hakata kecaka kabamela pan kre kerpang na kabanta jong ubat ki bangit kami ngai ngu atrai agane ko por bak ngiyo sngau ya ki jing pule bat ne ki nong kren ki boper ya ka jing em ko bokordor ya ka jing tre ko bokordor bat ka jing syakri jong uni syakri jong me man mau dang im bat udang don hakane ko pertai long syakri jong me bayaj bat me bukren bat me uba im bat me lantar kisngi kijing im kijang u malah pensyat hu iki bun ki banta jong kijing trai mission kijing im jong ban wat yaki balaja ban pen priang ban pen banaya ke gospel kijang me hagito ki bom tip yaka hakal leng ki jaka jong kene thai ngai ngo ya ke jing trai bat ke jing syakri ki jong uko ba kordor adu takta trai ba hakal long sisa ke jing do hinrai ngis ngau it ban yai kan mau ya ki kam ba ba jong du syakri jong me bo me malah pensyat iki kam ge bakrau man mau dang syai dang klain ha ke jing im ngene ko pertai ya rab bakini kijing syakri bat kijing kan mau yo ku mu syakri jong me kin long ko bor yang i kum ko palang hang ni ya ki para bangai bat iki para nong syarai kebalas ngau teli ke jing do yu long syakriu jong mai betbe jing syai haki babun keliang jong ka jing em kristan me melong jing syai jong bat na me wai jing syai yaki wai pat kerkuat try baba malang makan jing syakri bagi kon ti jong ladu no yo hagal liang jong ka jing em makan ka to en rai ai bor yaki makin yai kan mau kan yai bud den yaki den chat ki jong u ka bola e akan ka pertai kiru ken long atrai baba Om ki khun ki jong me ki bai yai ne ki bai yai bat scam ya la ka chingai haru bakot ka ching em kum bola syakri kum mo syakri jong me ula pen i kar khu ya la ka jong ko balang ka jong me hang ni rai ba pha nang don rengkat lembat ki hoi mala shem ki syakri ke bakodor wai hadin wai nrengi kermen scam trai ba me menam klet ya la ka jong ko balang ma me mala kular bangan nam landet yaki lam ne nganam ino ipi dan lei long rengkat lembat ki nang sai yaki wai pat kiban yai pteng ya ka kam ke jong me agane ka khndo na ka wai ka por sa ka wai ka por kat pa me nang i bet pan pan sa yang i hasla jong ane ka khndo yarap yang ilang ba kane ka por ki khun mala siu spa ki jong me bangin kan mau ya ki jing shisha
tin ke jong baka jing im jong I hakanik kendo kolong tangkum kata ka ying trap kabatang sipor bat kapor kan poi hakabon lau no ika bat on penkop ya ka da kohok ka puram jong me bat da ka panciat ka ba koridor ka ba me melabu na ka banta jong ka kerku yang I kerkuil ke jong ko palang ke distrik bat ke presbytery ke jong me hang ni halai ukra bangin nang yaj siaprang bangin nam do jingkermen memen yai rengkat lembat ngi haki benda ba per jong ke jing tray bat ke jing syakri me tat adu kata ke sengi ke jing wana sin jong me sini petai kerku ya ke benda barok ke mengiala pandap akan ke puan ngis ngau to ya ke jing alam mensimu jong me aya try babha baki nekin ai bor ai mensim mengi pendap bakkan mau ya syakri bodor jong me kerku try ya ki syakri ki jong me hakan ko balang kinong syarai jong me baki kinang yo bor dakabab syania hame dakabab bud ikinuksa ke bau syakri jong me ulo peni peneng jong ki man maudang don hakan kendo sengau yang I map try ki jeng dona ki palat ki jong nama ki pan mat idam ini baro haka kerteng ngabadan bor try bat unang penem jeng uci sukris manta bat halak taru amen. Tony kapor gidan sakawe ke jingkren bakata kalau ke jingkren nakaliang jong ke yeng na I Mr. Mangkar Pangwar I khon ju liet musan GSM tengah kerpadi Mangkar Pangpinsil ya ni kapor Pastor bapenyat ya kene jingseng ki pastor ki temen basan bat baro ki badon hangni ngai khublai ya fi baro aka krteng Yesus Kris ka jing aingo bat ka jing yaro kalong sha ublai bangi yo ya ukpa balingim lingba ka jing em jong I ni yo sibon ki jing kerku kumu ofsa ipa jongi ilong ubreu batrai hok bat bale hok bat bom junyo siliang ino ilong ofsa bale adet bat kino ki breu kila ben approach ya I ipa ji trestom bat minot habade ki kam jong office bat kumu ofsa ubana kawe ka pat ka jila idang ya ban bat ki post bahe bat balong important aga government of Tamil Nadu haba idang don hachenai ijulum ijulang ki kena kasi bapule Madras bad iju sneng iju kraw yukiru hagisngi sanderu iju yo ban pinlong jing seng kasi hayeng jongi bad kumu ofsa ila long usaki jong Yesus Kris bor iju yap yaki bre bawan pa sumar chavelor bad hachenai bad yakino ki breu basyam jing haba ki wan chachanai Imei badipa kilayatho songkrim minta la sanpo news nem bandap hau Oktober. Kala bad kilay buram iwe. Bad
But ya kano kakam kiju ya peleu jing mudlang. But ipa iju kuslai barabor haba ipang imay. Ipa la ju sacrifice ka karya la jong nakabenta ki khon. Ila ilat yang i ki khon banjiet ya ki karya la jong. Hapo ka jing ai jing mud jong i yang i baro sipara. Iju sneng yang i sipara nakapor sakapor. Badling ba ka jing long ka jing em jong i kalong kanuksa yang i baro bangi day banbun. Ya ki ksieru barabor iju pinkin mau ya i. Bakin yat akalinti badai bad ban pule ya ka Bible bad ban duai. Idon ka jing adai kabajan bad baro ki persa kurem jong i. Ipa iju sneng yang i kumbala tho ka proverb wei shipo. Ko kon lada ki bapop ki pinshoy ya me wat kongo. Haka ba penkod ngikirpat ya kabalang bakenum klet yang i kum kayeng wat lada ipa imdan shu. Nilong kumne kum bangilong kadai ka jing yalam linti jong i. Mangi kum kayeng ngikwa ban pen pau ka jing sngongo ya kine harum. Kabalang presbyterian pokse ki pastor ki dekot jong ka komiti balang ka jing seng kintei ka jing seng samla jing seng khana kinong trei jong ka yeng mane bat youth center ki kur ki kha ki bahieng bahaj sem ki palok parajor kadar borsnong pokse kadar borsnong rinja numsngan ki traffic police ki doctor bat ki nurse jong Nazareth hospital bat chaboro ki baladon lang bani haga jingya do no ipa jingi to ublay ka jing suk undon kat bat fi baro bat kin maul yangi haga jing dwai jong fi blay shibun. Blesibon jingkren nakaliang ji ikhon yeng Mr. Mangkar Pangwar ki ba asyu ya ki jingtip ki ba koridor ya ka ji em ba jing syakri ka jong i kamtam hagi ti por ki bidon sha Tamil Nadu Madras kumbalai thoi Mangkar Pang ngai esngau sibon ki khana ki basut nat hakbor bin sendan sha Tamil Nadu ka jing syakri di kam sarkar kumno be long hajira ko bakhrau bar hakatu ka sngi utrai songo hakatu ka sngi bangi ontep ka spotorik ya kendo sibun abdang ki perlok ka jang ki ol ka smit jongar ki bala pulis Madras ki bawan hangni himni ha ka jeseng ki boong ngilap laj por khnang kumno nginumwan ban ontep nusan namar ilong kpa jongi unay alam jongi men bangi dang dan ka jing pulis bakajing tray ti kumta yelong ka jigar khu bon ki benta jong ka jing im ka jede ka jong i bat kumbaya imang ilong ya kayeng kasem bleu nang ka khu ya phi nginom klet ya phi pelong barbor hajan jong i asung thu bagi khu ni san ken sahaban lej sa ki jaka bagi jong ki sa ki tray jing ta bleu ka khu ya phi beslet phai se jaka ka jong phi me jong phi don hajan jong i ni ka balang Gini dorongkat barbawa bat pi, jing tuai bu boleh un pentengen un kersan bor, un kerhu ye pi hang nu pi dan, senu sun pi let, gini sneng jing krau, gini kai bukodor, anghet penra, ye gitar bat pi hang nu haba pi dan, ban long om tangki banget cendrai, kumba itum san iet ban sakhi yau Jesus daki kitien, daki kam, daki jing long ka jing im. Brin kurkhul makataya sei ni lang baro min mi nak ni yeng lemba ka jingsuk ko jong Jesus Christ ka ba senshar ye gi donut ye gi jingmut ki jongi how Christ Jesus ngin panwai no ye ni gi jing mani gi jing blai da bang yer wai gi jing wai ka ba lais pa san khondai but hadien jong ni gi jing wai and khod ye Reverend CCM i belong u ex moderator jong KGB sat deng ka jongi so ramba jongi
bain pelat yangi da kijing kerhu penwai a jisu long ulok bakordor haba jinjinjar yang akiban upen kia donut baswai bor bajing ayuai a jisu long ulok bakordor. Sulong ulong bakodor haba jing jenjar yang akiban unpen kia donut baswai borbat jing ai Jisu long ulong Bakodor, Jisu long ulok Bakodor, Jisu long ulok Bakodor, haba kelon unyaram, haba ngakot unjubah. Long ulok bakodor tang uji sulong long bakodor jing suk bat jing ngan mensip ai agak santik lanjong Nasanya ngam siap tinshu Jisu long ulong bakodor Jisu long ulong bakodor Jisu long ulong bakodor Nyaram haba ngakot unjubah Jisu long ulok bakodor langan mamin jings ngosi banjing at pelong kajor dan trin ngam siap tingan om kenran nong penin udon hajan Jisu long ulok bakodor Jisu long ulok bakodor Jisu long ulok bakodor haba kelon unyaram haba ngakot unjubah Jisu long ulok bakodor anda wajing na boy syaying bat kilok kibalale syakma ngin saya rai lang baro ya uju nomban nyaro Jisu long ulok bakodor Jisu long ulok bakodor Jisu long ulok bakodor
ban habangin mi no nagani ke jing selong ke bakentang ke bawah penyo angi kum kapalang sya ru au blai bikin mi ru rengkat bat ki jing kerku kiba ken sai tam ki jong bato ai ru ba ka jing e ka jing ai e bat ka jing selok ka jong blai ku pa u blai ku khon bat u blai u man sim khon kan long rengkat bat pe menta bat syaru ki ba bom ju ko ru